Ka Meghalaya Civil Defence and Home Guards ka la pynlong ïa ka Rozgar Mela, ha kaba 445 ngut ki nongïoh kam kiba dang shah thung thymmai ki la ïoh ïa ki shithi thung kam jong ki na ka bynta ki kam bapher bapher. Ka jingpynrung kam ka kynthup ïa ki kam Sub Inspector, Guardman, ki kam driver bad kiwei kiwei pat ki jait kam. Ïa ki shithi thung kam la aiti da u Myntri ka tnat Civil Defence bad Home Guards, u Bah Comingone Ymbon, ha ka jingïalang kaba kyrpang kaba la long ha Madan Parade Civil Defence and Home Guards Complex, Mawdiangdiang. Mark not only the beginning of your professional journey, but also continuation of a proud tradition of service, sacrifice and discipline. Discipline is very important in our organization. Since inception in the state, the Civil Defence and Home Guard have always stood as a pillar of courage and resilience during time of crisis. Ka kol kaba itynnad jong u Riddim Tlang ha ka